pynsngewdut ïa ki kali de. Ban sot hadien. Ka seng MPSU ha ka 4 tarik Nailar 2022 ki la hiar sha khyrdop khrong khajna ne ka Toll Gate Plaza kaba don ha Pahamawleiñ 20 Mer, Ri Bhoi District ban khang tala lane pynsangeh shuwa ïa ka jinglum khajna na ki kali kiba leit ba wan lyngba katei ka khyrdop. Ki nongïalam ki la ïathuh ba u manager katei ka Toll Gate uba la tip kyrteng kum u G Rehman u la leh donbor ha kaba ïadei bad ka thungkam bad weng kam ïa ki jubor ïa ki briew kiba dei ki Khasi. La ïathuh ruh ba ki kot ki sla kim biang ha kaba la shu pynïaid be-aiñ ïa katei ka khyrdop khrong khajna. U Secretary ka shnong Pahamawleiñ 20 Mer, Bah George Tangsang, u la ïathuh ba ka kot ka sla lane ka NOC kaba la ai na ka liang ka shnong ka la kut naduh ka 31 tarik Naitung 2022 bad na ka liang ka shnong ka la ju khot lane bthah ïa ki nongpynïaid ka Toll Gate Plaza ba kin wan mih ban pynthymmai ïa ka NOC, hynrei na ka liang u manager u khlem patiaw ïa katei ka jingbthah ba la phah na ka dorbar shnong. Kine ki ar seng ki la ong ruh ba lada u manager um wan ban mih shakhmat ban ïakren, kin ym shah ban lum khajna na ki kali kiba leit ba wan lyngba kane ka khyrdop. La ong ruh ba u manager u la phet rieh noh ïalade bad um treh ban ïakren bad kitei ki ar seng. ओए, पैसा है इधर, पैसा कौन लेगा? पैसा है ना इधर? तुम लोग कौन लेको जाएगा? लेबर लाइसेंस निकाल दो। नहीं देगा मैं लेबर लाइसेंस, क्यों देगा मैं? अच्छा, अरे, अच्छा, फिर से बोलो। दम में मत दिखा दो ना को। Kita butuh ha u sngewdut ïa ki kali de. Ban sot hadien. अरे। Oi. Ngi na ka liang jong ka seng MPSU ngi wan hangne namar ba ngi don shibun ma kita ki jingsngew haba ïadei bad ka jingbylla jong kine ki briew ba bylla ne. Hooid, ka jingbylla ngi lah ban ong ba ym dei tang khynnah Khasi, ym dei tang khynnah Dkhar. Baroh ngi dei ki nongbylla, te ngim kwah ngim pynshah ñion beiñ. Te kawei kaba kongsan mynta hangne, ngi wan hangne ngi wan ban pan ïa ki documents na u manager, hynrei u manager um shym la lah ban ai. Bad nangta ruh de um lah hi ruh ban sei tang iwei i kot iba u lah ban pynshisha ba u wan ban business hangne. Hooid, ngi pdiang uno uno u jaitbynriew u lah ban wan business hangne, tang ba u dei ban business ha ka rukom kaba dei bad ka lynti kaba shai. Wat ma ngi ruh ngin leh kumta, wat ma ki ruh kin leh kumta. Ngin ïa burom para briew, hynrei ka jingshisha ka dei ban don ha khmat ka. Hooid, ngi la tip ïa kata ba um biang. Na kata ka daw ngi wan hangne ban ïakren ruh bad u, ngi la kwah ruh ban ïakynduh personal bad u, hynrei um lah ban wan ïakynduh bad ngi. Bad mynta ka sien kaba mynta ka long san sien ba ngi wan ban ïakynduh bad u, hynrei um lah ban wan ïakynduh bad ngi. Ka jingkylli jong nga ïa u, balei ba um lah ban wan? Kaei kaba pynlong ïa u ba un phet rieh kumne? Ngi ïoh ka jingujor ba don iwei i longkmie ba i shah beh kam ha une u manager Dkhar hangne. Te hadien ba kine ki member jong ngi na 20 Mer ki la ïa don lang hangne baroh, ki la ïa khang ïa kane ka toll gate, ki la ïa pynlait ei ban ïaid ïa kane ka lynti baroh. Te hadien ba ngi kwah ban kynduh ïa u manager, hynrei u manager um shym la kwah ban kynduh ïa ngi. Dei na kaei ka daw um lah ban tip. Hynrei na ka por sha ka por nga peit une u manager katba kwah ban kynduh, u ïaleh beit ban phet. Namar na ka liang jong kine ki MPSU ruh ki la bun, ki la buh ka jingthoh hapoh District Council, ha u DC, ha u SP la buh, hynrei u manager um shym la kynduh haduh mynta ruh. Te ka mut ka don kaei shapoh lyndet jong une u manager, um tip balei um kwah ban kynduh ïa ngi. Bad ka jingleh donbor jong une ka la long shaba palat. Namar nga peit um don shuh ka jingburom ïa kine ki briew shnong, ïa u rangbah shnong, ïa ki khynnah shnong hangne ruh um don shuh ta ka jingpynburom. Te kum kita jaitbynriew ngi ngim kwah da lei lei ruh ban buh hangne kum uta u manager, da uwei u khlak jait un wan ban leh ba heh ha kane ka shnong jong ngi, ngin ym lah ban pdiang ïa u da lei lei ruh. Te na ka liang jong ka seng jong ngi, ngi kwah hi ba ïa u mardor ba dei ban beh hi mynta ka sngi hi, um dei ban buh shuh ïa une u manager. Na ka liang jong ngi hi kum ki nongïalam shnong, te ngi ïohsngew ïa ka jinghuri hura hapoh shnong hapoh thaw. Te kum ki nongïalam shnong ngi hap ban mih ban peit ban khmih na kaei ka daw. Ngi la poi hangne hapoh ka check gate, ngi lap pynban ba ki don kine ki seng MPSU ryngkat bad kiwei ki seng, ki don ban check haba ïadei bad ka sla, haba ïadei kane ka toll gate. Te halor kata ka bynta kaba phi ong ba ka shait don kata ka jingleh be-aiñ haba ïadei ka thungkam thungjam. Hooid, na ka liang jong ngi ka shnong ngi da pynrem jur ïa kane ka, ïa une u manager, um push lane um ñiewbeiñ ïa ngi ki nongïalam shnong ba naduh ka 31 tarik Janmiet 12 baje ka NOC kaba ai mynshuwa ka la kut, hynrei haduh mynta la dei 4 tarik um kheiñkor ïa ngi. Te nga sngewbha ban ai burom ïa kine ki seng kiba la wan ban khmih ban peit haba ïadei kane ka kam, haba ïadei ka jingleh thumur jong kane ka company mynta.